ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ni ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga poshi pawje ha Shillong Tura bat cleariat. Ka President Jogga Hill State People's Democratic Party Women's Wing ka kong badari tiring do nong lain. Kalau ong ba ka Hill State People's Democratic Party na do kapor bala seng da uba Hoping Stone ding do haduk menta kampat ya pen satya ya ki nong rem Jogga Party bat hak jo kapor. Kalau ong ba kum kipat ba ngila biet haduk kata-kata bangila pha ya ki MP na ki party rithor badlej asa ya ki jing e jong ka jala Meghalaya ha parliament hendrei kila feel bat haduk menta ampat dan satya ka an ka batikna ka bala banyada ya ka zait ben rio. Ya kini ka kong badari tiling do nong light kala keren ha ka jingalang bala penhap perda ya ka football final bala penyai da ka Donkey Ingding Sports Social and Cultural Club ha ka bala sakhilang da ukertong MP ka Regional Democratic Alliance uba Robert Jun Khajarin u President ka United Democratic Party uba Met Bakling do bat kiwe. Nagapor gi parabri bait hagani gari ka bait ke jongi kilawan na ki party rithor haga kilawan ban pendit yo kun sa pat ke beri neutrep banagapor ko mupat ba ngila bit bangila ay ka jingkershan ka batli ban pha ki hang tay po parliament bagin long hum ki MP knang bagin ra ki mat ki jurai ki jing e ki issue jong jaj ben ring ringanut ban ong bagila feel ban hado mentangin padon ka an ka batikna ka bala ban yada ay ka jaj ben ring ka jongi Ngidan kam shisha para ribait yakin nong ilam ki bastad khamtam hagani ka juk ka bumenta hagabangiyo yakini ki ski ka bumenta para ribait ngam isay ong nim kwa bumken tho ino ringin haban kren yaka jing shisha menshawan ki dole ki bamud ban saj ka bor ka jongi hadin wan sau doyong menta mi sarau ki nong ilam ki bakam bagide ki leader jong ka jaj ben riu ki bakalalong ki dilar ki bamuslia ki bamud ban pen kala khongpong yaka riti ka dustur ka jongi ki khasi phila ban wat yaka tadala di wat bnya ki dan ki nong yalam ka ka ri ka jongi menta ki bamod ban pen kala khongpong baka bu jingma yaka ka jaj ban riu red pat ka jongi ladangi bakla ban je ki nong yalam ngaju yang ki rensa na ka por ban ong baka jaj ban riu jongi ka jaj ban riu ko batang shitro para ri bait rangi compare baki te ki jaj ban riu ki badan chaki ki jalla ki long ki babun belen baladangi kum ka jaj ban riu ngimdan daki an ki batikna ngimdan ki nong yalam ki banep ki kareng ki banyada na bentakan ka jaj ke benriu ka jongi ngin sa kala long kum ki jaj benriu red pat hakiwi ki jaka bangin kala long tang ki refugee hala ka jong kari ngaju ong rue kani ka por kanum sha bahagani ka jaj benriu ka jongi ni don lightly ki aka ki bakongsan hakabangi don kam bha ban snow tho ela ki jong ki jingkit kle urang ba agani ka jaj benriu ka jongi kani ka spong lani udan ni ka jingkit kle nag benta gani ka jaj benriu ka jongi ka ega bas snow si ngiyo I bagada ka jingsha elam bakla I kumbai gani ka spong jong ka jaj benriu lawan ban law na ka kle bat kerdam da ka jaj ngong ye phi ki rang ba tu yeng sa shi sin ban shem ye ka jingkit kle hagabaya dai khamtam hagabangin je de ki nong yalam bangin je de ki nong mikmat gani ka ri ka ba ek ka jongi nginum sha yalam bakla namar ka lawai jong ka ri ba ka jaj benriu ka shonga ka shibu jong phi bat phi kum ki rang ba ki ban long ki ban yalam mi ki shnong ki thau phinnum yalam bakla ki nong shnong phinnum snow tho bakla phinnum pen snow tho bakla kumno bakin jit yakinong yalam yakin thai nga jo am kini ka jangkar sha jong ka jaj benriu ka bandai ka burom jong ka jaj benriu phi kum ki long kume runga kentu hagani ka kenti ka menta bangi jit yakinong mikmat ngidon kam ban pha yu nong mikmat unong yalam uban yada banginum sha yakani ka jangkar sha ka bangi yu I bon sin bo nong we shiski huan I ko ma ulau upatari kani ka jangkar sha na ka met jongi ki kenthai bo utar lingkhat lingkai bari phi ki kun samla bagi juang pidi ka lawai jong ka jaj benriu pidi ki klur ki banting shan hinrai ko ki kun samla ki ki si ko benta kai ko bang snow si banyu I ka dan ka lawai ko badum na ka benta ki kun samla ka jongi namar ka jingle kai jong ki ni ki nong yalam ki bangi jit bangin pha ki na ka benta bakin play ki lat ki lenti na ka benta ka jongi para riba it na do ki rangba ki
ya ki long kemi ki kentai bagi kun samla hagani ga kenti ke pemerintah yang nginum syak yalam bakla syu nginum snow tho bakla syu bangin je di kinong mikmat tam banjir yo MP ngin je tang wei bangin phang te po Delhi bonglong ka surna ka benta ka jongi ladangi la bakla banjir nga OEP kadai ka jingdo nong na ka benta ka jaj benriu ka jongi hagari ka jongi ki kenro ki baki long shwa ka jongi kila tai banyada na ka benta ka ri ka jongi kila kelon hikram parari ban mano ban teipat lapen kelonnya ki daki an ejakor ki baga sarkar India naga por kawan ban shna ban mushia ban slad no ega bor ka bangingi dan hala ka jong kari ba dei tang ka shibot ka jonga ka jongpi hagani ka kenti ka peminta daga bangi pha yo Robert Kharjaren ubalalau nong yalam jong seng phalang haga ba ka por bulong kum nong yalam kadai ka training ground yo ka baula sha train kum no baun sotho ban train na ka ta kari baga jaj ban riu ula slo tho biang bhang anut ban ong ban guarantee ban ai ka certificate haga be day bagi jing e baga jaj ban riu kai kendo na ka posh ka pot ki jing don kam baga jaj ban riu ka don kam bagani ka shivot ka jongpi ka bahakani ka sen ka peminta ka bapikan ai ban pasha Delhi ngin la ban tai biang suki ya ka kenro ka bla pra jong ka jaj ban riu ka jongi nga e ka jing start ka jongpi nga net scam ka jing jongpi ba med ba na ka constituency kani ka jing start ka jongpi ba kani ka kenti ka peminta ru abangi ko kinong yalam jo ka party ngi wan ban kerpa de ka jing kirshan ka jongpi pindak kala dem om ma pinchu jet tang na benta ko bayong isa ka jingnam pna thlit jongno hindai tu tek babun sin ladangi ha banjir yu nong mikmat da kertiang din yaki kam ki bagi klatre yak usok ki bagi lade ban peni hangta sajid baru Robert Kharjaren ulade peni daki so hak ba u la long kum unong yalam jong ki seng bhalang ki ba u la tre bang nge scam la pijit pi penjot yu ba Robert Kharjaren hagni ka kenti ka peminta kandei ka jingker ku ya ka ri ba ka jaj bin riu ba ka pateng banwan